Menta kasngi hakani ka episode ka bamenta ngan bata ya phi shaphang kawai ka horror animated series ka balong interesting bha ya ka bala release house name 8000 khat ar bat hakani ka series la don hadu khat ar teliki episode ka kerteng jong kani ka animated series ka dei ka The Another bat ya baro kini ki series kan batai pendep haki ar teliki videos hakani ka video ka bamenta an batai shwai ki hndru teliki episode ya kani ka film Another la direct da Utsutomo Mizushima bat ya ka khana jobka la shim na kawai ka Japanese novel ya ka bala tho da Yukoti Ayatsuji ha ka IMDb ratings kani ka film Another kala yo adu 7.6 out of 10 with an audience score of 95%. Ngaku aruban yathu yapi baki kerteng joki karakter hakane ka series kilong kiba ban kenno nakata kadaw ngan ai hino daki kerteng kiba suk ban kenno lada pi shem banga bakla sngobha wat om yatho bat sngobha ban map yanga ha ka opening scene jong kane ka series ni yoi yaki arngut ki characters baki dang yakren ha ka bo wei ukna udang yathu khana shaphang ka wei ka kathe ka ba kerteng ka Maggie kani ka khana ka dei ka ba la arpun reus naman shwa ka ba batai baka Maggie ka dei ka student jong ka class 9 third section ka Maggie nadu ka class 7 hi academically kala perform ba and she was kind of a star of the whole school baro kinong hikai ki ya bha ya ka Maggie and the whole class was her friend Hashua ban sedang ka academic year jong ka class 9 hi ka Maggie lembat ki kmi ki kapa ki jong ka kila klat no ha ka wei ka jingja accident ka jingklat no jong ka Maggie kala kata jur shisha ya ki parlok bat ki ba bat thoin ki jong ka na kata kadaw kila ya rai ba as a tribute to Maggie kin bu ka wei ka desk na ka benta ka jong ka hapo classroom bat baro hangta hapo class ki ya le kumba ka Maggie kampat yap henry kadang don lang bat ki kasin kala shift no nang ne ban ngiyo i ya wei ukna hapo hospital ka kerteng jong une ukna ka dei u Samuel bat la admit ya u hapo hospital namar udon ya ka jingpang ka baki khot ka pneumothorax na ka daw jong ka family reason u Samuel ula hab wan no na Tokyo shane shajaka pala khai u ka shnong ka bakerteng ka Yomiyama bat hangne ula shim admission ha ka Yomiyama middle school hangne u Samuel ula ya saklang bat ka breu ka bakerteng ka Rebecca ka badeiru ka meidu ka jong u hangne ki reverse kitip baka kemi jong Samuel kala yap no menba udang rit ba ka Rebecca kala le yang hajan ka wei ka jingkhang ye kala kadau ya ka wei ka building bat ka yathu ya Samuel bakata ka dei ka building jong ka Yomiyama middle school ka yathu ru ya u ba maka bat ka kemi jong Samuel ki jule school hangta ha ka sngi ka babot laingut ki khna ki bana ka Yomiyama middle school kilawan jngo ya Samuel sha hospital bat kila wish better health ya u kini barok laingut kila pen itu ialah de bat kita kidei ukershan ubadang pulih ka kelas 9 third section bat ubaderu class officer ke Alice ke badai ka in charge jong ka countermeasure bat ka Sharon ka neru ka dei ke barang pulih ka kelas 9 third section bat ka deru ka class officer kum ukershan hi ka Sharon kala ai buki hau Samuel bat ka kli ya u la ula jusa ne em Hayomiyama u Samuel uang ba ujuan kai man ba udang red namar ba imei ye bat ipa i jong u kiasa shane ka Alice bat ka kli ya u hato ukan mau ne em ba hakata ka por ka ba uwan shane usa hadu kan nosngi u Samuel uang ba udang red palat hakata ka por ka ba uwan nakata ka daw dakan mau tikena ba usa hadu kan nosngi hadin kani ka jingya kren kini laingut kila kre ban lej no ka Alice ka kublai kti ya Samuel bat ka pe ya uda ki kmat ki batharai sneu kala kli biang ya usa shisien hato ula tikena shishane em ba umpat jusa Hayomiyama u Samuel uong ba udang shuwan thamai la shift no kasin nang ni bat ngiyo i ya Samuel ba udang don hapo lift udang bunkam ha ka mobile phone ka jong u hadien ka tu kat nepor u realize no badang don sakawai ka khna ka bayang hajan jong u hapo jong kata ka lift kani ka khna ka phong da ki uniform bat kala tap ya ka khmat jong ka shilyang da ka eye patch u Samuel u kli ya ka hiru phide iba puli ha school Yomiyama ne kani ka khna kam jubab handai kala shukongu da ka kli ka bapen i ba ka ong hooj
Hakata kapor ka lift kala sange no haka second level jong ka basement. Bad u Samuel ula yo I ya ka kun ben reu ka ba I phalla hakata ka khanna. U Samuel ula kli ya ka bakawan le iu shane sha basement. Kani ka khanna ko ong ba don badang up ya ka hangta. Hadin kata kala mi no nakata ka lift bad kala ya. Samuel u khot ya kana dien bad u kli ya ka kerteng ka jongka. Kani ka khanna kala ya thu baka kerteng ka jongka ka dei ka Maggie. Haka sni ka babut ni yo I ba u Samuel udang ya kren ha phone bad u kpa jong u. U kpa jong u la kli ya u shaphang ka health ka jong u. Bad u ong ru ba haka family ka jongki baro ya don ya kata ka jingpang kumba pang u Samuel. Bad dei ban kuslai. Samuel pad u ong ya la u kpa ba u la klan menta. Pan nadu menta ka sngihi un sedang man le school no. Hadin balabu no ya ka phone u Samuel ula syong perkhat syapang ka jing ya keren ka jong u pat I medu jong u ka Rebecca. Ka Rebecca kala ong ya u ba dei ban syong marwai ha po kelas. Udai ban but perking ban kongu ya ki rules and regulations jong ka school. Hanrei hakata hi ka por lawan pendik no I me ye pat ka Rebecca kam syom la yo lat shu ban batai ya u syapang ka rules ka bakaddo. Hadin kata yo I ba Samuel ula poi ha po school. Ka class teacher ka jong u kala pen itu ya u bat ka Miss Markanti. Ba dei ru ka assistant homeroom teacher. Ka ong ya u Samuel balada u don kano ka jing ula ban ya thu ya ka Miss Markanti. U Samuel ula le ha po classroom jong ka class 9 third section. Bat ki para class jong u kila sedang ban keli shibun jai ki jing keli na u. Don ki ba keli u baka jaka sa jong u ha Tokyo kalong ka bakumno ukpa jong u utrei ayu bat kumta terter. U Samuel ula jubab lut ya ki jing keli ki jongki bat u keli ya u kershan sha I Alice I absent nem ta kasngi kershan u ong hoat bat u wei u kena pat ula ong ya u Samuel ha ka por bam jasngi shibet in sapen ilut ya pi ya kane ka school. U Samuel ula kemen bat u ong to kata kabiang hadin jong ka lunch time la day sa ka sports period bat barok ki kena kidang ya practice mare. Hanrei u Samuel bat sa uwei pat u kena u ba kerteng u tadi kidang syongkai ha kawai ka band bat kidang ya pej ya kita kibaya mare. Kini arngut kimla ban ya shibenta ha kata ka practice session namar ba kidang don jing shitom ha ka mat kimpat daklan ba u tedi u ong ya Samuel ba u kwa ban ya mare lang bat kita kiwai ki kena. Hanrei umla namar ba u don jing shitom ha u klong snam ha kata hi ka por u tedi ula sngu shitom kan san bat ula le tia no. Hadin bala lej no utedi lawan saka Sharon hangta bat ka keli ya u Samuel ba utedi ula lej shei. U Samuel u yathu yaka ba ula lej tia naka daw ba usngu shitom. Hang ni u Samuel u yo I ba ka Sharon ka te bandage ha ka kjat ka jongka. Kumta ula keli yaka syapang ka ni. Ka Sharon ka yathu ya u ba kala ur shisngi menshua bat ka kjat jongka kala fracture. Ka Sharon kala keli ya u Samuel. U kershan bat ki perlok jong u kila ya tu ne am ya pi haka por ba kilet pen I ya ka compound jong ka school. U Samuel u ong am ki klem ya tu Sharon kala I kuslai haba u Samuel u ong kumta ka ong ru ba ka Alice kan sadom ya ki namar ba ki klem le bha ya ka kam ka ba ki de ban le. U Samuel pat u keli ya ka Sharon pi yo ne am ya I Maggie namar hadin bala de bam jasmi na klem yo issue ya I. Ka Sharon kala syapting haba ka yosngo ya ka kerteng jong ka Maggie bat ka ong na klem yo I akata hi ka por. U Samuel ula yo I ya ka Maggie bakadang yang kai hajrong terrace kumta ula mare no syata syabadon ka Maggie anda la poi ha terrace. U Samuel u keli ya ka pidang kan mau ne bangila I kendut teng ha po lift ka Maggie ka karnga bet ka ong U Samuel ula ong ya ka ha ka to ka sngi bangaya kendu ya pi ha po live ngayo I ba phira ya ka wei ka kun benriu ka ba I phla ka to ka kun benriu ka de na menta jong no bat phile le iu sha po basement ka Maggie ka ong ya u ngamju skotnat banwan keli jing keli nga hadu kan ne nrengan suya thu ya pi ba ha ka to ka sngi la ja ka ka ba sngosi ba ka ong ru ya u kila panias no ya ka kerteng ka jong pi bat ka jing yap om tang ka jing yap ka ba malu mala Andrei ka jing yap ka ba syarkai hadu kata kala keliru ya u bala don ne am ki bala ya thu ya u Samuel ula klumar jing mut bat u ong ya ka pikren syapang jong no ka Maggie ka ong ya u shen hi pin satip kala maham ru ya u ba dei ban ya kren bat ka lane ban ya don lang bat ka. U Samuel ula kulmar kli sngutu balai ba ka Maggie ka kren kumta ula keli shibun ki jing keli ya ka Andrei ka Maggie ka ong pin satip lut hi syapang ki baro pandala de ka por
Hadin kata kala lej no nangta episode ka banengkong jong kane ka series kala akut no ang nehi menta ha ka bastang jong ka episode ka ba ar ngiyo i ba ka Maggie karang sneng ya Samuel ba uday bar sumar bahaya lade namar ba ki problems kilas dang menta hang ni ka Maggie ka kren syapang ki problems ayu ngin satip kam hadin anyways Samuel ula ya kendu ya way ukna uba kerteng Michael hapo art class bat kini kilas dang ban yakren lawan sa utay lang hangta bat ukeli yaki bakidang yakren syapang ka Samuel uong bakidang yakren syapang ka jingleng a bat ka jing sngo thamula utay lang ula rakhi haba uyo sngo yakata Samuel ukeli ya pi pimju sngo leng a kamen sim utedi ula ong ngalaju sngo leng a hi hakas ngi kabala enroll yanga hapo jong kane ka classroom kabala kers lane la timpap Samuel ula kendit ban yos ngo ya ki jingkren jong utailang baru utailang ula mut ban yatu Samuel hanrei Michael ukang yu ban yatu hakata kapor Samuel ula yo ya ka Maggie bakarang syong hapo library bat ula lech sajan jongka Michael bat utailang kila khang ya Samuel ban lech hapo library hanrei ule kumbam yos ngo ya ka jingkren ka jongki Samuel ula rung hapo library bat ula keli ya ka Maggie syapang uta eye patch ubaka tap ya ka kemat ka jongka hanrei ka Maggie ka ong bakam kwa ban ya kren syapang kata ka topik ha kata hi ka por lawan no library in charge hangta Mr. Cliff bat ong ya Samuel ba ula ban wan hangta ha kano ka por ka ba usngo kwa hanrei ya manta hite dei ban syong sa hangta la bha ya bo mi no nangta haba pej ya ka rukom kren jong Mr. Cliff Samuel usngo kumba don ba yo iya ka Maggie hanrei tang ma uhi bat lese kala bandai ka rengai ha ka next scene ngi yo ba Samuel ula lej ka hospital ha ka bala ju admit ya bat ula lej keli ya ka wai ka sister ka ba kerteng ka Matilda sister pi yo ne em ya ka wai ka khna kan thei ka ba deng eye patch ha kmat jongka ka sister ka ong em ngaklem yo Samuel ula keli biang don ne em ki ba yap ha po hospital ha ka to ka sngi ka sister ka ong hoot ka don tang bangam tipat ya ka kerteng jong ka to ka khna ka balaya Samuel ula sngo lengo bat sngo kendit ban yo sngo ya kata bat ka sister Matilda ka ong ye bakan sawat khnang ya ka details jong kata ka khna ka bayap na ka benta ka jong ha ka sngi ka babot ha po school pat lawan ka Alice bat ka yakren bat Samuel ka keli ye balakha ye ha kata hi ka sor Yomiyama ne kumno Samuel ong hoaj la kha nga hakane hi ka sor Yomiyama bat Maria dep kha nga imei jonga ila klat no hakata hi ka por hadin kata ukpa jung ula sngusi bat ula yalam sa no yu sha Tokyo ban klet no ya kita ki aka baro Samuel ula keli ya ka Alice balai pikwa ban tip lut syapang jonga hadu kata ka Alice ka ong yu bakas ngo kumba kala ya kendu teng yu manshwa handrei kam kon mau pat menno bat ha ki ya kendu moreover ka Alice ka day ka head of the countermeasure te ka don kam hi bantip ya kini ki aka baro Samuel ukeli ka ka duty jong ka countermeasure ka Alice ka jubab ba ka duty jong ka countermeasure ka de ban yada ya ka class na ki jing snew Samuel ula keli biang na ka ka daw ba ka class ka jongi ka don kam jing yada ka Alice kala dom bat ka ong yu pide bantip bangi ya don hakano ka condition bat hakano ka situation ka Alice kala amot ban yatu yo Samuel Reo Michael bat ka Sharon kila khang ya ka ban yatu kini kila yatu ya ka Alice ya ka bala aja menin ka Alice bat ka ong yaki tang shisngi nga pep school Rei la aja haduk kata hangni hakata hi kapor ka Maggie kala yat nangta bat Samuel ru ula bud ya ka nadin haba ka Alice ka ba Samuel ula le kala nang dom shushu Samuel pat haba ubud ya ka Maggie ula le boy ha ka wai ka dukan ba di khun benriu ka bala rimba la ring ka phone jong Samuel ba call ka Miss Matilda bat ka yatu maka kerteng jong ka to ka khna ka bala yap ha po hospital ha ka to ka sni ka de ka Maggie ne ka Mary kumtahi bat ka de ka khun ba marway wat adin bala tip ya kataru Samuel ula rung syapo kata kadukan ha ka bala don shibun ki kun benriu apdeng jong kita ki kun benriu ki babun la don ru kawai ka kun benriu ka balong thik kum ka to ka baju ra ka Maggie bat Samuel ula lej hajan jong kata ka kun benriu la mi kan san ka Maggie hangta bat ka keli ya ba wan le iu
Samuel uong ba udang syuwan temai syakata kasor na kata kadau ula akum bakla lenti ke Maggie ka ong yeu pakane kadai ka favorite doll shop ka jongka ka keliru yeu ba ukwa na em bantip balei bakadeng eye patch Samuel ula shapting haba uyo snow ya kata ka jingkeli anrei hakata hi kapor ka Maggie kala wengno ya kata ka eye patch na ka khamat ka jongka kani ka episode 2 ru kala akut no hangni ha ka basdang jong ka episode 3 ni yoi bakawai ka khamat jong ka Maggie kadai ka khamat kai ka bashubu lane ka artificial eye ka Maggie ka yathu yau Samuel bakani kadai ka khamat ka balashim na kawai ka khon benreu bat ka jutab be yaka kenang baki breu kin om tiang Samuel ong yaka ha ka to ka sngi ka bangaya kenduk nengkong yepi hapo live ngayo i ba phira kawai ka khon benreu hakti bat ha ka to hi ka sngi la don ru kawai ka khana kepala yap hapo hospital hatu phira ya ka to ka khon benreu na ka benta jong ka to ka khana kepala yap ne ka Maggie kam jubab ya kata ka jingkeli ka jongbu Samuel ula keli biang yaka hidon hanmen ne prakan thai iba kerteng i Maggie ne Mary ka Maggie ka karnga hadin kata ka ong yu hidang kwa ban keli ye Samuel ong hooi ndrei ka Maggie pat ka ong yu ba umdei ban ya don lang bat ka por te kalade ndrei wat hadu mentaru Samuel umpat tip hadin kata la ong yu baka don ka khana syapang kane ka sor ka Maggie kala yathu yu ya ka ju ka khana ka bangila yo sngo ha ka opening scene jong ka episode ka banengkong hang nengi tip syapang kata ka khana ba arphun rius nemen shua ba ha ka por ba kita ki student jong kata ka kelas kidang celebrate ya ka annual day kila shon ya ka wai ka group photo ha ka bala ya don lang baru kita ki student jong kata ka kelas ba ha kata ka dur layu iru ba ka Maggie ka don lang Henry haka jing shisha ka Maggie kala dep yap haka taka por balashon ya kata ka dur Samuel ula syap tiang haba uyo sngo ya kata bat haswa ba ka Maggie kan yo itu penkut ya kata ka khana la poino ka call jong ukpa Samuel bat Samuel ru ula hap ban mi no nangta haka sngi ka babut Samuel ula yo i ya utailang bat ka Sharon ba kidang ya kren ula lej hajan jongki bat ula keli Pia tip ne em ya ka khana ka ba arpun rius ne menshwa jong ka class 9 third section ka Sharon kelas ngo lengo bat kala keli yu kumno pitip syapang kata ka khana Samuel ulas dang yathu yaki syapang ka ka ba utip ha kata hi ka por lawan ka Miss Markanti hangta bat ka Sharon ka yathu yaka ba Samuel ula tip lut syapang kata ka khana jong ka class 9 third section ka Miss Markanti ka ong bangim deshu ban ya kren ya ka ju ka topik ha ka next scene ngiyo i ba Samuel ukeli ya ka Rebecca hatu Imei ila jo pulih haka kelas 9 third section haka por ba idang le school Hayomi Yama middle school ong ru yaka ba ula tip lut yaka khana jong ka kelas 9 third section ka Rebecca ka ong yu ba dei ban kulmar ban tip yakata andala dei ka por satip hi kala yeng nang ta ban lej no haswa bakan lej kala ong yu hooj ka kemi jong me kadai ka student jong ka class 9 section 3 ha uto usnem uba kadang pule Hayomi Yama middle school ha ka next scene ni yo i ba Samuel udang don bat ukershan high school bat ula yo i ya ka Maggie bakadang yeng ha terrace bat ulej no syata ukershan ula kuslai haba uyo i ba Samuel ulej syata kumta ula lej sya utailang ban yathu utailang bat ukershan ila phone ya Samuel bat kila keli ya ba ulong kumno adin kata kila warn ya bat ki ong ba dei ban budien ya ka ka bom exist lane ka bom don ha ka ne ka perthei Samuel ula keli ya phimut ban ong ayu utailang ula ong ya ba ka ne ka long ka ba ma hadu kata bat ya ka khana ka ba phikwa ban tiplut pensatip hi adin shibanai andre ya mentahi tesngom bha wat pniathan anyways haka next scene ni yo i ba Samuel rang don hayeng ka Matilda kala phone ya ka Matilda ka yathu ya baka kerteng ka bapura jong ka to ka khana ka bala yap hapo hospital haka to ka sngi kadai ka Maggie Pereira haka sngi ka babut hadin bala akut no ka class test ula mi no shabar jong ka class bat ni yo i ya pa udang yakren bat ka Maggie Samuel ula yathu ya ka kerteng ka bapura jong ka ta ka khana ka bala yap hapo hospital ka Maggie par ka ong ya baka to ka khana kadai ka para ar kemi jong ka Samuel ula keli ya ka balai ke naduk bangalawan hakani ka school barok kia react kumbayo itang mangaya phi kiwe kimla ban yo ka Maggie ka ong yo ngadei ka rangai ngam deshu ka badang im kala arki bar ka ong biang yo
pisngo kumno lada kalong shisha kumta kumbanga ong yepi u Samuel ula stang syap tiang hangta ha kata hi kapor lawan yat ka Sharon nangta bat kara syatri hakti bakamut ban let no syeng ka Sharon kala kendit thread ban yo i ya Samuel ba udang ya kren bat ka Maggie kala tiang bat kala mare estet na mau jengking kala slip bat kala ur nangta bat kala kumdung ya lede da kata hi ka syatri ka bakala ra hakakti bat kala yap no hangta hi ka episode lai kala kut no hang nehi ha ka basdang jong ka episode 4 pat ni yo i hapo classroom ba baro kidang ya keren sepang ka jingyap jong ka Sharon bar habang yo sngo ya ka jingya keren ka jongki ni sngo tu ba ka kmi jong ka Sharon ru kala yap ha ka ju hi ka sngi bala yap ka Sharon ha ka jingja accident kali na kata ka daw ka Sharon kala mi kloi na school ban late no sheyeng ha ka to ka sngi ka babut lapan ino hapo hospital ba Samuel udang call yo utelang Henry utelang umpik ya ka call ka jong u ha kata hi ka por lawan ka Matilda hangta pat kala keli ya Samuel syapang kata ka jingjia ka balajia hapo school u Samuel ula kendit bat u keli ya ka kumno pitip syapang kata ka Matilda ka ong ya u para jongaru upule ha ka class 9 third section hi bat day ma u ubala yathu yanga syapang kato ka jingjia ka basngusi ka balajia hapo school jongpi hadin kata Samuel bat ka Matilda kila ya lej ban bam lunch ka Matilda ka yathu ya Samuel ba upara jongka usulong sir long tieng bej mentaki por Samuel ukli ya ka upara jongpi ula ju yathu syapang ka Maggie ka Matilda ka ong Samuel pat ula yathu lut ya ka Matilda syapang jong ka Maggie bat ong ya ka haka por bangadang wan nang kong hakane ka school ngadang perkhat ba baro kia keren ben bat ki iben ya ka Maggie Henry mentang asngutu baka jing shishahi ka day ba baro kia tieng lut ya ka in fact ong ru ba teng ngasngu kumbadai tang mangamar wehi bala ban yo i ya ka kiwi kimla ban yo i ula ong biang ya ka baka to ka khna kepala yap hapo hospital haka to ka sngi kadai ka para arkmi jong ka Maggie bat ula keli ya ka Matilda syapang ka khana ka ba arpun rus na manswa Henry ka Matilda ka ong bakam tip syapang kata Henry ka kular ya u bakan saya keren bat upara jong ka syapang ka ni haka next scene pan ni yo i ba Samuel udang ya keren bat kawai ka classmate ka jong u harut surok kendit lahap kawai ka yit ka bahe bha najrong kawai ka building Henry Samuel ula kloi ban khangyat no ya kata ka classmate ka jong u bat kila light na ka jing mensaw hadin ka ne ka jingjia ka ne ka khna kala syap tieng bha bat ka ong ni ngampat kwa ban yap menta hadin kata Samuel ula leit kenduk biang ya ka Maggie ha kata hi kedukan di kun benreu ka bala rim bat kidang ya keren hangta Samuel ula keli ya ka kumno ka kelas menta hadin ka tu ka jingjia ka Maggie ka ong baro kia perkhat bakata ka kes lene ka fenomena kala sedang biang na kata ka daw baro kia tiang bha ka ong yu ka bha ba phim da tip lut syapang kita ki baro namar ka long ka bakalan bha ka bomla ban sngotu hadin kata kala keli yu lano pinwan school no Samuel ong ngan sawan no nadu la shai ka Maggie kala mut lej no bat ka ong yu kan bha shibun lada phim wan school la shai bat ka lej no nangta haka por jan miet ondala poi hayeng Samuel ula keli ya ka Rebecca meidu haka por bapidang pule class 9 bila don haka section ayu ka Rebecca ka ong haka third section ula keli biang ya ka haka ta ka porro kata ka kes lane ka fenomena kala judon ka jubab jong ka Rebecca ka long watang ya ka jingjia ka bakhat san snem manshwa ngamla ban kan mau kumno ngan kan mau ya ki jingjia ki bala arpun ru snem manshwa hadien kata kala ong yu bakam sung klan ka mat na kata ka daw kam sung la shu ban ya kran bat Samuel ru klambun ktien shu haka sngi ka babut ni yo i ya barok ki khna baki ya don hapo classroom bat kidang ya kren syapang kata ka jingjia ka Alice pat ka kenno ya lade na ka benta ka ni ka jingjia ka ong lada day bangam pep school haka to ka sngi nengkong ngalayo ban ya thu lupa ya Samuel ngalayo ban maham ya syapang ka ni Samuel ula wanrung hapo classroom bat barok kila ya pej lengo ya Samuel call ya telang bat ong ba kwa ban ya kendu ya haba kila ya kendu Samuel ula keli ya balai haba nga call si call ya pila sitayaw mentaru pimpek ka call jonga telang ula pan map na bat ong wat nom sngo ngabun kam palat menta baro sitayaw Samuel upan kan mau ya telang bat ong pidang kan mau ba pila kular ringa ban ya thu lut ya ka ka bala jia hang ne mentah ya ubenai
Henry ka Alice kala keni ketien no bat ka ong Mansua ka situation kalong da kumbay Henry menta utelang unomla ban yetu hakata hi ka por la ring ka phone o Samuel bakol ka Matilda ka keli ya o Samuel ka Maggie kawan school na o Samuel u ong ka klemwan ka Matilda ka ong ye u bakala ekran bat upara jongka syapang ka Maggie bat syapang ka ta ka khana ka baki ekran Henry upara jongka ru ong ba tip syapang ka ta ka khana bat don hiru apo kelas jongku ka khana ka bakerteng ka Maggie u Samuel ula lengo ban yo sngo ya kata Henry haswa ba yo to kit shushu ka Matilda ka ong ye u ba ka hab ban lej no namar la de ka shift ka jongka hadin kata ka Matilda kala lej rong haka live u Samuel ru udang don haka line hi kendit la dekut no utelai jong kata ka lift bat kata ka lift ru kala crash no u Samuel ula yo sngo hapo phone ya kata ka jing crash bat ka Matilda kala yap no hang tahi ka khana jong ka episode sauru kala kut no hang nehi ka khana jong ka episode sanpat kala sedang haka next day hapo school hang ta u Samuel udang yakran bat u Michael syapang ka last to death u Samuel usngo kumba kata ka kentien last to death kalong interconnected Henry u Michael u kamlong confused u Samuel ula yeng nangta bat ula le cha library hangta ula say bat ula page ya ka annual album jong ka class 9 third section jong usnem khandai spa nyopo ar ha kata ka album ula yo iru ya ka dur jong ka kemi ka jong u Henry la 1 point no ka Alice hangta bat ka ong yu baki nong hikai kila phawan yu ha facility room ka Alice kala panmap lupa no Samuel in advance ha ka por ba ka ong yu kumta bat ka ong ru bakale yakani nakabanta ka jingpha jong ka class hi barok kawai u Samuel ula le cha facility room bat u yo baladon arngut ki investigating officer ki barang ab ye hangta kini ki arngut ki lasdang bantok kit ye namar haka por bayap ka Sharon ma uru udon lang hangta hadien ba ulami no na ka facility room ula le cha po classroom Henry u champen ban ba omdan student shu hangta ka classroom kala long thli u class teacher u ya tu ye bala dismiss ya ka class namar ba on sawan da ka waipan ko homeroom teacher ka batamai u Samuel ula shim ya ka plakot bat ula mut ban lej no Henry ula kumpej syaka desk ka baju syong ka Maggie bat u yo ya ka jingtho angta who is that ki perlok u Samuel u telang bat u Michael kidang ab ye habar onda ula wan hangta kila ya lang u Michael u ong ya u Samuel mene haka por ba phidang don hapo facility room bat kitu ki investigating officer ka Alice kala pelong ya ka class meeting hapo classroom bat kamkwa ba phintip syapang kane ula ong biang nadu la syai kan saja ka ka bakham sniu shushu Henry kata kande na ka benta ka jingpha ka class ka jongi hi u Teddy ula long emotional bat u ong ka jingle jong ka Alice ya u Samuel kamlong ka babha u phai sha u Samuel bat u ong long kat balong jia kat bajia ngan yai don mej bat phi bat ya ka ka ba phi kwa bantip ngan ya thu mangai phi u Samuel ula keli wood hato ka Maggie ka don shisha ne ka dei tang ka jing mudur ka jonga Henry haswa ba u Teddy un ya thu ula yo heart attack bat ula yap no hang tahi hakas ngi ka babot ngi yo ba u Samuel udang don hapo classroom bat baro ki le kumbom yo ye wat u no hikai ru ule kumju he kumbaju ignore ya ka Maggie u Samuel ula yo artli ki paper halor ka desk jong u shim ya kita bat ula le cha kata ko old doll house ban ya kendu ya ka Maggie ka pen ya u Samuel ba hakawai na kita ki paper la tho tell Maggie to explain bat hakata kawai pat ka paper la tho ya ki kerteng bat ki roll number jong kita ki khana school baro ka Maggie kala ya wer ya u Samuel ban le sjrong bat ka ya thuru ya u bahaka jing shisha kata ka dukan ka de ka yeng ka jakasa ka jongka kidang ya kren hakata ka kamera ka bahajrong bat u Samuel u ya thu ya ka bahapo kelas baro kila sedang ban ignore ya uru ukeli ya ka balai ke ngi shale kumne baro arngot ka Maggie ka ya thu ya u kini baro kila sedang jia nadu arpun rus nemen shwa hadin bala don bayam haka por bala sedang ka session ka batamai la don ka wai ka extra student ka bala wan haka class 9 third section bat la duna no ka wai ka desk na ka benta ka jongka hadin kata man la ubenai don bet ki bayam ka ongru ka mentoy ban check ki records ki barim namarba kaju kelabet haka bakut jong usnem bat om don bala bantem bakata ka extra student ka dei mano
bat haka bakut jong usnem kata ke extra student ru ka jakno na ki members ki jongi ka bamut ngi klet no yaka ka jujia baik kumta man la usnem don ki bawan extra bat ka wei ka desk ka duna hadin kata man la ubnai la don baik ki bayam. So basically arpun rius nem mensua kata ke kena ka balayap no ka bakerteng ka Maggie hadin kata man la usnem ka wei ka student ka juwan mi hidalade bat ki bahyeng ne ki student jong ka class 9 third section ki ju yap baik u Samuel u kelli balai ba ki breu ki yap na ka benta kata ka extra student ka Maggie ka ong amdan balak ban batai ya ka daw jong kata andre kata ka extra student kam don ha ka jing shisha lane ngila ban ong bakam exist ka bamod kata ka long a kind of living dead ka Maggie ka itu ya u she post nem mensua ka school management ka lalap ya ka wei ka method bat hadin kata om ju don shu ki bayam ki la rai bakin sale ya iwei na ki student jong ka class 9 third section as if kumba ila yap lane kumba im don hi habale kumta ki students kin ya long renti kin ya biang baik but onom don extra student shu hapok kata ka kelas bat nadu kata hi kasngi kila pelong ya kani kum ka wei ka jingknya ka bagi hab ban le man la usnam ka khana jong kane ka episode 5 ru kala kut no hang ne hi menta ha kane ka episode 6 ru ngiyo i ya Samuel bat ka Maggie bakidang ya yang kai u Samuel ula keli ya ka Maggie hato pimdan jing sngo pimdan jing kata haba pisha ignore kumtu habarok ki student hapok kelas ka Maggie ka ong lada ngamle kumta le se kata ka jingknya kan om trekam bat kan sasdang biang ka jing yap jong ki breu na kata ka daw kala rai bakan om keren bat kan yaisha bait kumta hi u Samuel ula keli te balai pat kila sedang ban ignore yangi baro arngon ka Maggie ka yatu na ka daw baki perkat bakata ka jingknya kam trekam shu namar bala sedang yap breu biang hadin bap hilawan so ki hab ban le kumta next day hapok classroom ngiyo i babaro kila ignore ya u Samuel bat ya ka Maggie kumta kini ki arngot kila lek no sepok library anda lapoi hamta u Samuel ula pen i ya ka Maggie ya ka annual day album jong ka class 9 third section jong usnem khat kandai spa nyopu ar ha ka bala don ru ka dur jong ka kemi ka jong u ha kata hi ka por lawan u Mr. Cliff hangta u yathu ya u Samuel bat ka Maggie pa arpun ru snem mansua ula ju long u homeroom teacher jong ka class 9 third section na kata ka daw u tip ha ya ka real story u Mr. Cliff u yathu ba arpun ru snem mansua itu student ibayap imde ikan thei handrei u de u shenrang bat ka kerteng ka bapura ka jong u ka de u McDonald handrei la shu khot lengkot no ya u Maggie bat ha ka wei ka miet ha u banai me ka yeng jong u kala plu bat baro shi yeng kila yap lut ha kata ka jingjia u Samuel ula keli ka de shisha ba ki records ki change dala de u Mr. Cliff wong hoi man la usnem ka ju jia kumta ha ka records jong ka class 9 third section u Mr. Cliff ula pen iya ki records jong ka class 9 third section ki ba nadu arpun rus nem shua hadu menta ha ka ba la roit da udak saw ya ki kerteng jong kita ki student ki ba long extra hadin kata u Mr. Cliff ula ong yaki bakin check ya ka record jong usnem khat kandai spa kandai punreu bat hangta kila lap ya ka wei ka kerteng ka batho mami asakura u Samuel uong kat kum ka records ha une usnem layap tang nyongon bat lada yenujor bat ki wei ki snem ka jingyap ha une usnem ka long ka baduna kumno kata kala banlong u Mr. Cliff u yatu baha uta usnem la shu ignore no ya ki kartu ka nengut ki student kumba kim don hi bat hadu enriu benai om syam ladan bayam hanrei hadin ka hanriu benai kita ki basha ignore kila dawa bade ban behave normal bat ki habaka kelas kale kumta ka jingyap breu kelas dang jia biang u yathu baya ka kerteng mami asakura lalap ruha ka record jong usnem khat kandai spa kandai pulai kani ka penpau bade makahi kata ka extra student haba page ya kata ka records u Samuel uong baha usnem khat kandai spa kandai punreu ka miss markanti ka dei ko homeroom teacher Mr. Cliff pat uong ha une usnem lajit ya ka miss markanti ban longkum ka assistant homeroom teacher ha ka next nyo i ya Samuel pat ka Rebecca bakidang ya keren u Samuel ukli ya ka Rebecca meidu sngobha ya thu ya nga hatu
don ne am kanu ka kenja connection hapreng ka jingyap jong email jonga bat ka kurs jong kata ka class 9 third section Rebecca ka ong yeu shisha ngan ye thu hau ya me bangam tip ka ek bala jia bat email jong me ka ong ru yeu bah ka por bakidang yele school la jia aa haka summer break bat ka jingyap priuru kala sange sipor hanrei kam dakan mau shai bah haka next day ngiyo i balawan u class teacher ubarim jong Samuel bat u i khuslai ba klem the wish yano ula le yang haka desk ka jong ula pan map na barok ka ke kelas bat u ong kat ka jingkot por ka jonga la lelu hadin bala dep keren yakini ka kentien ula sei da katari na ka pla jong bat ula dung yap no yelde hakmat jong kita ki student baro ka khana jong ka episode 6 ru kala kut no hangnehi te perlong kane kade ka first part jong ka film horror animation ka bakarteng another ngati kena bapia don shibun ki jingkeli but don't worry haka next video ka jonga ngan batai shai ba hadu bakut jong kane ka series trust me habang ong baka plot twister storyline jong kane ka film kalong ka ba best palat des ngobha ban like bat ban share kane ka video bat lada pim kwa ban miss ya ka next video ka ban submission des ngobha ban subscribe ya kane ka channel KBM review bat dan nyonru ya bell icon nama rangi ju wanra man la ka por ya kum kini ki videos hakane ka channel te to kata perlok ngin saya syam biang pat haka next video till then goodbye kublai shibun